khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka jingbud dien halor ka jingshah pynïap ba dang shen jong ki arngut ki nongñiah kali kamai ha kawei ka kynhun, la ïoh jingtip ba ki pulit ki don ka jingsuba kaba jur ba kane kajuh ka kynhun hapoh ka jingïalam jong u I Love You Talang ka lah ban don kti sa ha kiwei pat ki kam pynïap briew ba kynthup ïa ka jingpynïap ïa la ki jong ki nongbud bad nongïatreilang. Lah ban kdew ba u I Love You Talang, 24 snem ka rta, na ka shnong Morap kaba don ha West Jaintia Hills, ryngkat bad lai ngut kiwei pat, u Sampher Kso, 25 snem ka rta, na ka shnong Mynsngat, West Jaintia Hills, u Ramesh Dkhar, 36 snem ka rta, na ka shnong Tongseng, East Jaintia Hills, bad u Bor Pyrtuh, ïa uba la ju tip ruh kum u Telmi, ki la shah kem halor ka jingkynnoh ba ki la don kti ban shim ïa ka jingim jong ki arngut ki nongñiah kali kamai. Kine ki nongñiah kali kamai ki dei kiba la tip kyrteng kum u Full Moon Kharsahnoh bad u Bah Damihipaia Papeng. Lah ban kdew ba u Bah Full Moon u la kit ïa ki briew ki bym ithuh na Shillong ban leit sha Khliehriat. Hynrei ïa ka met jong u Bah Full Moon uba dei na ka shnong Larnai, West Jaintia Hills, la lap ha Mynkre, ka lynti ban leit sha Amrit Cement, East Jaintia Hills, ha kajuh hi ka sngi, kata ka 16 tarik u Nailar. Ïa ka met jong u Bah Damihipaia Papeng la bret ha khlaw hajan ka surok Jowai Bypass, kaba hap ha ka shnong Mihmyntdu. Une u dei u nongñiah kali kamai tourist Jowai sha Lad Rymbai, uba na ka shnong Khonshnong bad uba sah ha Mihmyntdu hadien ba u la shongkha. Une u rangbah u la jah na ïing naduh ka 10 tarik u Nailar, hadien ba u la mih na ïing ryngkat ka kali kaba don ïa u number ML 04 D 2009. Katkum ki khubor ba la ïoh lum na ki tyllong ba thikna, la ïathuh ba u I Love You bad u Ramesh ki la don kti ban shim ïa ka jingim jong kitei ki arngut ki nongñiah kali. Ha kaba ïadei bad u Sampher, haduh mynta ki pulit ki dang lap ba u la don kti ban die ïa ki kali kiba dei jong kine ki arngut kiba la shah pynïap. Ha kaba ïadei bad u Bor Pyrtuh, ki tyllong khubor ki la ïathuh ba ka jingkem ïa u ka long hadien ba u I Love You u la shim ïa ka kyrteng jong u ha ka por ba ki pulit ki la tohkit. La ïoh jingtip ruh ba ïa baroh ar tylli ki kali la dep ban die sha ka thaiñ Kalyan kaba don ha ka jylla Assam. Lah ban kdew ba u Bah Full Moon u la ñiah da ka kali Swift Dzire kaba don ïa u number ML 04 D 1113. Katba u Bah Damihipaia u la ñiah da ka Alto 800. Hynrei katkum ka jingïoh lum jingtip na ki tyllong khubor, la suba ba u I Love You u dei uba la don kti teng ha kiwei pat ki kam pynïap briew. Kumba ka long haduh mynta, la suba ba une u briew u la don kti ha kumba saw tylli kiwei pat ki kam pynïap nalor jong kitei ki ar tylli kiba ïadei bad ka jingshah pynïap ki arngut ki nongñiah kali kamai. Na kine ki saw tylli, ki heh pulit ki la ïathuh ba ki la lah ban pynthikna ba u I Love You u la don kti ha ki ar tylli. Kaba nyngkong ka dei ka jingjia kaba la jia ha u Naitung mynta u snem, ha kaba la kynnoh ba u I Love You u la pynïap ïa la u jong u nongbud bad nongïatreilang. Ki tyllong khubor ki la ïathuh ba une u briew u la shah pynïap ha ka thaiñ Mawlyndep jong ka Sohryngkham. Kaba ar ka long ka jingpynïap ïa uwei u briew uba trei ha ka tnat ri jingri lane veterinary kaba la jia ha u bnai Nailur 2021. Ki tyllong khubor ki la ong ba une u briew u la shah pynïap shajan Ummulong, hynrei ïa ka met jong u la wan bret sha Khliehriat. Nalor kata, la suba ba u I Love You u la don kti ruh sa ha kawei ka kam pynïap briew ha ki thaiñ Umiam, Ri Bhoi District. Bad sa ka jingpynïap sa ïa uwei pat u nongbud bad nongïatreilang u jong u, hynrei ïa ka met jong une u nongbud bad nongïatreilang ym pat lah satia ban lap. Ki tyllong khubor ki la ong ba uba don kti ha khmat eh u dei u I Love You. Ki la suba ba une u la don bynta ha kine ki kam be-aiñ la kumba 3 lane 4 snem mynta. Hynrei ïa kane kin dang hap ban tohkit bniah. Shuh shuh la ïathuh ba ka jingpynïap jong u I Love You ïa la ki jong ki nongbud bad nongïatreilang ka long ban pyndam ïa ki sakhi. Shuh shuh ki tyllong khubor ki la ong ba kane ka kynhun kaba mynta ba don u I Love You, u Sampher, Ramesh bad u Bor ka dang treikam mynta ym palat ïa ki shi snem ei ei. Kumta ki dang pyrshang ban wad sa ïa kiwei pat ki dkhot jong kane ka kynhun lada ki dang don.